khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjied ïa ki nongïalam shnong ba thymmai jong ka shnong Pahamsyiem, kaba hap hapoh ka Raid Nongpoh, mynta ka kynti ka la long kaba pher bad kaba kham shongshit, ha kaba da ki nongshong shnong kiba la jan kot hajar ngut ki la mih ryntih ban jied ïa la ki kyrtong kiba ïakhun ïa ka kam Rangbah Shnong, Assistant Rangbah Shnong, Secretary bad ka kam Assistant Secretary na ka bynta ka samoi treikam 2026-2029. Ka jingjied ïa ki nongkitkam ba thymmai jong ka shnong Pahamsyiem ha kane ka sngi la pynïaid da u Acting Sordar ka Elaka Nongpoh, u Bah Louis Star Lyngdoh, u Lyngdoh ka Raid Nongpoh, u Bah Linus Lyngdoh, nalor kiwei kiwei de ki nongïalam jong ka Raid bad Elaka Nongpoh, bad ruh ki dkhot jong ka Election Committee ka shnong. Ha kaba kut jong ka jingthep bad ka jingñiew ïa ki vote, u Acting Sordar ka Elaka Nongpoh, u Bah Louis Star Lyngdoh, u la pynbna noh ïa ka result, ha kaba u Bah Jetwin Lyngdoh u la ïoh biang ïa ka jingjop ban long biang kum u Rangbah Shnong. U Bah Wanphrang Sumer u la ïoh ïa ka jingjop ban long biang kum u Acting Rangbah Shnong, katba ïa ka kam Secretary la jop da u Bah Alford Syiem bad u Bah Shanbok Syngkli kum u Assistant Secretary. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, hadien ka jingïoh jingjop biang kum u Rangbah Shnong, u Bah Jetwin Lyngdoh u la ong ba ka jingjop ka jong u kam dei satia ka jingjop shimet, hynrei ka dei ka jingjop jong ki paidbah nongshong shnong hi baroh kawei. U Bah Jetwin Lyngdoh u la ther tyngeh ruh pyrshah ïa ki katto katne ki kyrtong kiba sdang ban ïalam bakla ïa ki paidbah nongshong shnong, da kaba ong ba dei ban pynduh pyndam shisyndon ïa ka jingïalap election ha ki kam shnong kam thaw, ban pynduh ïa ka jingsam pisa, ka jingsam kiad, naba kine ki wanrah ïa ka jingïapait ïapra bad ïasniew hapoh ka shnong ka thaw. Kiwei de ki nongïalam kiba la shah jied ha kane ka sngi ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh sha ki paidbah nongshong shnong kiba la ibit bad jied biang ïa ki ban ïalam ïa ka shnong ka thaw, bad pynpaw ruh ba kum ki briew hi ki don shibun ki jingduna, hynrei ki la kyntu pat ïa ki paidbah ba ki dei ban ai ïa ka jingïatreilang, ban pyni bad ban ai jingmut haba ki shem ne lap ïa kino kino ki jingduna, ym ban shu ïakren bad kut tang ha ki dukan sha. Na ka liang jong u Acting Sordar ka Elaka Nongpoh, u Bah Louis Star Lyngdoh, u la ong ruh ba ha ka jingïaleh ka don beit ka jingjop ka jingrem, bad kyntu ïa ki kyrtong kiba shah rem bad ruh ïa ki paidbah nongshong shnong hi baroh ba kin ai ïa ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong kiba la shah jied thymmai biang ha kane ka sngi, na ka bynta ka jingïaid beit ïaid ryntih ki kam shnong kam thaw, bad ba kum ki nongïalam kiba shah jied thymmai ruh kim dei ban thew ïa kiba pyrshah ïa ki, hynrei ban long salonsar bad trei bha na ka bynta jong baroh ki paidbah nongshong shnong khlem da leh shiliang khmat. Lai, saw, san, hynriew, hynñiew, khatphra, khyndai, arphew, arphew wei, arphew ar, arphew lai. 39 ngut. Ki kynthei ki don kumba 546 ngut. Bad total baroh khoit ki long 985 ngut. Te ngin pynbna noh ïa ka result jong kine ki lai ngut ki candidate kiba kynthup naduh u Assistant Rangbah Shnong, nangta Secretary Shnong bad u Rangbah Shnong. Ïa kaei kaba phi ki paidbah nongshong shnong phi la ai ka jingshaniah ïa kine ki rangbah shnong kiba phi la jied mynta sngi, te phin ïoh ïa ka result kaba phi la thep. Te hangne ngi don ki lai ngut ki contender haba ïadei bad u Assistant Rangbah Shnong, Bah Doloi Syngkli, Bah Nelvelson Marbaniang bad Bah Wanphrang Sumer. Te kine ki lai ngut ki dei ki contender kiba leh ha kane ka post Assistant Rangbah Shnong. Bad ngan pynbna uwei hadien uwei. U banyngkong dei Bah Doloi Syngkli, i la ïoh 339 vote, bad Bah Neverson Marbaniang 250 vote, bad Bah Wanphrang Sumer dei 387 vote. Te kine kiba ïathep vote baroh khoit ki long 976 vote, bad 10 ki dei ba invalid. Te ba wan banyngkong uba jop kum u Assistant Rangbah Shnong dei Bah Phrang Sumer, ïoh 387 vote. Bah Wanphrang Sumer ïoh. Kiba file nomination ki dei ha ka post secretary dei Bah Alphonse Syiem bad Bah Stephen Phawa. Te hangne ki don ki arngut kiba la file nomination, bad ba wan nyngkong dei u Bah Alphonse Syiem, ïoh 563 vote. 563 vote, uba ïoh ïa ka jingjop dei Bah Alphonse Syiem. Bad ba wan ba ar dei Bah Stephen Phawa, ïoh 411 vote. Te kine ki dei ki jingpynbna namar kane ka post secretary shnong jong ka Dorbar Shnong Pahamsyiem. Khublei shibun. Kiba wan thep vote namar ban jied ïa u Rangbah Shnong ki dei 985 ngut, bad invalid ki dei san vote, bad kiba dei hok kiba jied ïa ki Rangbah Shnong ki dei 980 vote. Te hangne kiba ïeng kum kyrtong Rangbah Shnong ki don hangne arngut, Bah Ellington Syiem bad Bah Jedwin Lyngdoh. Te uba wan banyngkong hangne dei Bah Jedwin Lyngdoh, ïoh 539 vote. Bad uba wan ba ar ïoh 441 vote. Te hangne uba jop, uba dei u Rangbah Shnong jong ka Dorbar Shnong Pahamsyiem naduh mynta ka sngi, u dei Bah Jedwin Lyngdoh, ïoh ïa ka vote 539 vote. Te kine ki dei kiba dei ki Rangbah Shnong hapoh u Lyngdoh jong ka Raid Nongpoh. Namar ba kane lehse ka dei ka sien kaba nyngkong kaba na ka liang jong ki dorbar jong u Lyngdoh Raid bad na ka dorbar jong ka elaka, kaba ki wan ban jied sha baroh khoit ki shnong kaba ngi la dep rai na pdeng ka executive dorbar jong ka elaka. Bad ym dei shuh ban sngewpher ba nangne shakhmat long baroh khoit ki shnong kiba don hapoh ka elaka Nongpoh Sirorship, kiba don kumba 84 ne 85 tylli ki shnong, ngin leit door to door khnang ba ngin ïoh ban ai ka sanad kaba paka, khnang ba kan ym don kano kano ka jingïapait ïapra ne ka jingïaleh shiliang khmat ha kaba jied ïa u Rangbah Shnong hapoh kino kino ki shnong kiba hapoh ka elaka Nongpoh Sirorship. Ngi don hangne na ka raid ruh, na ka kam ka raid, na ki Lyngdoh bad ki member jong ki. Ngi don ruh na ka elaka, kumba Luster Lyngdoh ba long acting sordar, bad kumjuh ïa baroh don hangne khyllipmat kumjuh ïa ki paidbah baroh khoit. Kane jingjop kam dei jingjop jong nga marwei, kane jingjop baroh lang, na bynta ka shnong ka thaw ngi, kumno ban pyntylli ïa ka kam. Hangne nga kwah ban ong tang kane kawei. Ko ki nongshong shnong, ba sngewbha pynduh pyndam kane ka jingïa canvass. Pynduh pyndam kane ka jingïa ai pisa. Pynduh pyndam kane ka jingïa ai cash jong phi. Pynduh pyndam. Lada mynta ngim dei sha ki nongshong shnong. Nga kren ïa kane sha ka jingthep vote ka dei shimet shimet kaba jar jar, ym donkam ban canvass. Ngan kylli ïa phi ne, ngam pat ai sha mynta sngi kawei shi pira sha ruh ïa kane ruh, na ka hok ïa phi paidbah. Lada nga ai sha pynbam sha ka ai ka ai um ïa phi paidbah, to tip. Nga sa ïa phi ka shnong ka long kumne, nga kwah ka shnong Pahamsyiem ban kylla. Kan kylla ko paidbah. Bad baroh ka ne. Ngan kren ktien ba jam. Nga sngewsih, nga pynpaw ha kane ka khyllipmat ba kam dei ban jia kumne. Bad ka long ruh ka shnong kaba nuksa ki shnong para marjan. Ba kam dei ha jingjied ba shnong kam dei ban ïa ri ri. Ka dei ban long ba jai jai. U paidbah na shnong baroh u ïohi lut. U tip lut. Ym donkam ban canvass. Tang kata kawei nga kyrpad ïa phi ba ko ki nongshong shnong. Long kiba stad. Long kiba stad. Ngam ong ba ngan jop sah. Kan sa don ka por nga nang hap rem. Ki sa wan kawei kawei pat te. Tang ba wat nym pynlong kum ki nongpynpait shnong. Bad nga kyrpad ruh, nga kren jur ruh. Lehse na ka elaka na ka raid. Lehse phi don member ruh, nga kyrpad ïa phi kumjuh. Sngewbha ba wat nym pynlong pat te ki sohpdung hapoh shnong. Phi dei kiba peit ka ri ka raid, phi dei kiba peit. Tang ba wat nym pynlong ïa lade kum ki nongcanvass, nong ai vote ai ding. Nga kyrpad ba jur ïa baroh. Ïa baroh. Nga ïohi phi mynta sngi ngam pat ai shai supply lano ruh. Bun ki pan ïa nga. Bad ym don pan ïa nga u jong phi, ym don pan ïa nga uwei ruh pan shai ïa nga. Namar ki sdang shnong nga hikai ki ka rukom ba kan long kaba ïa nga tang ka ruh phi nga kular khmat ïa phi ko paidbah ngin trei kham bha. Ngin trei bha ki juh ki briew pynbeiñ, ki juh ki briew pynïaroh ïa phi. Te juh briew. Tang kata nga kyrpad ïa phi KAC ki na rangbah, tang rangbah shnong, secretary bad ki pasawan ruh bad ki ba trei ruh ki dalang ngan ngin trei kumjuh ban pynbha ïa ka shnong ka thaw kumjuh. Juh ruh i Bah Linus ba long i Lyngdoh Raid na ka briew jong ka Raid, kumjuh ruh ïa baroh ki election committee, naduh ki samla, ki longkmie, bad kumjuh ki rangbah ki la jied na ka shnong. Nga ai khublei ïa U Trai Kynrad ha kane ka sngi kaba long ba lah ban pynïaid ïa kane ka election ban jied ïa ngi ban ïalam ïa ka shnong nangne shakhmat. Ngi la ïalam ïa ka shnong ha ki por kiba la rim. Nga kyrmen ba lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi, ngi la ibit biang ïa ngi, pynshet biang ïa ka lyngkot kaba khia, ba ngin trei biang na ka bynta ka shnong ka thaw. Ngi lynti, ngi paidbah baroh kiba jied ne kiba ym jied, ngin ïa klet noh ïa ka election kaba dep, ngin wan shakhmat ba ngin trei na ka bynta ka jingbit jingbiang, ka roi ka par bad ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka shnong ka thaw. Ha ka jinglong briew, ngi sngewthuh ba ngi don hapdeng ka jingduna, ngim lah ban ïa biang. Namar baroh u briew u long uba duna. Te kumta ngin ym khawre ka jingbakla, ka jingduna jong ngi. Hynrei wan shakhmat, ai jingmut ïa ngi, ïa ngi ka lynti ïa ngi, ai ka jingmut ïa ngi, mut jingduwai ïa ngi, ba kumno ngin nang lah ban trei kham bha na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong ka thaw. Kumjuh ruh ngi plie lynti ba ngin nang lah ban trei kham bha na ka bynta ka roi ka par ïa ki snem kiban sa wan, ïa ki snem kiba leit, ngi la leit shitom ban wanrah ïa ka roi ka par ka shnong. Bun ki development, bun ka roi ka par ba ka shnong Pahamsyiem ka la ïoh, na ka 180% ka la ïoh ïa ka roi ka par ka shnong Pahamsyiem. Lyngba ka jingïatreilang bad ka executive committee, bad ka hima, bad ka raid. Te plie lynti ban ai biang ïa ka kti kamon, ka kti kadiang, ba kumno ngin nang lah biang ban wanrah ïa ka jingha, ïa ka roi ka par, bad ïa ka shongsuk shongsaiñ, bad ïa ka jingkiew ha ka ïoh ka kot hapoh shnong ka thaw. Hangne ki ktien khublei ïa phi. Por kaba mynta, bad kumjuh ruh jingïadon lang jong i Sordar Lyngdoh bad ka team ka jong phi. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi, bad dei lyngba na ka jingdon ka jong phi ïa kaba la lah ban pynlong ïa kane ka jingjied nongkitkam kaba jop. Bad kumjuh ruh ïa phi ki paidbah nongshong shnong kiba la pynlait ïa ka sngi ka por ka jong phi na ka bynta kane ka sngi. Te ngan ym kren jong namar la dep kren na i rangbah shnong, na i assistant rangbah shnong. Te kaei ïa kaba nga kwah ban pynkynmaw sha phi ki paidbah nongshong shnong. Lehse phi shem ïa kano kano ka jingduna ha ka jingim ka jong ngi. Wat ju ïa kren hapoh dukan sha, ban dialogue hapoh dukan sha. Hynrei ong ïa ngi personal, pyni, ngi pdiang sngewbha ïa kata ka jingpyni ka jong phi. Nangta kaba ar, wat pynïakhleh ïa ka personal life jongno jongno bad ka professional life bad ka kam kaba ngi leh. Ngi dei ban pynïakhlad ïa kane, ngim dei ban mix. La ngi pynïa mix ïa kane, ka wanrah ka jingïapait ïapra, ka wanrah ïa ka jingtharai sniew, ka wanrah ïa ka jingpynïapait hapoh ka shnong, hapoh thaw. Kaba lai, nga ai khublei ïa baroh ki nongshim bynta ha kane ka sngi, ïa ka jingshim bynta ka jong phi, bad ha ka jingïaleh ka don beit ka jingrem bad ka jingjop. Te ha kane ka por ngam ong ba phi la rem, hynrei ka dei lehse ka jingshah jop bad ka jingïashim bynta jong phi ha ka imlang ka sahlang, ka pynpaw ba phi don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat hapoh ka shnong ka thaw. Te nga kyrpad ïa baroh lehse kiba ym shym la poi ha kane ka thong, to U Blei lehse un ai phi ka lad ha kawei ka por, phin trei kham bha, phin pyni ïa ki kam ki jam ki jong phi hapoh ka shnong ka thaw. Khnang ba u paidbah un ïohi ïa ki kam ki jong ngi. Kam da dei eh ka jingkren, hynrei ka dei ka kam ka jong ngi. Ka don kawei ka jingrwai ba ong, "Seen and not heard." Ka mut ym dei re tang ïa kaei kaba ïohsngew re, hynrei ïa kaei kaba ïohi ïa ka kam kaba ngi leh. Te kane ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong phi, pyni ïa ki kam ki jong phi, ym dei re tang na ka ktien, te u paidbah u tip kham bha ïa kaei baroh, bad ban long ïa u nongïalam ka dei ka mon ka jong U Blei. Lada phi kwah kano kano, hynrei lada U Blei u mut bit ïa phi ban long ïa u nongïalam, lada ngi leh kano kano ruh ngim poi sha ka thong, hynrei aiti ïa ka jingim ka jong phi ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Mo, te kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid kiba stad ki jong u. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, nga ai khublei ïa phi, khublei shibun.